ka jingïalehkai ha ka Indian Super League hapdeng ka North East United pyrshah ïa ka Punjab FC. Ha kane ka jingïalehkai, ka North East United ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar dang ha ka minit kaba 15 lyngba u Guillermo. Bad tang 3 minit hadien jong kane ka kol, ka North East United ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Albea ha ka minit kaba 18. Bad hashwa ban kut noh ka jingïalehkai ha ka kylla step, kata ha ka minit kaba 45 plus 5, u Dising jong ka North East United u la ïoh ïa ka red card ha kane ka jingïalehkai. Kumta ka Punjab FC ka la ïoh ban pynphai shi kol lyngba u Novoselec ha ka minit kaba 88. Hynrei kat haduh ban da kut ka jingïalehkai, ka North East United ka la pyni ïa ka jingkhlaiñ bor jong ka ha kane ka jingïalehkai. Namar wat la ka la hap ban ïalehkai tang da 10 ngut ki player ha ka jingïalehkai jong ka kylla miet, pynban ka dang lah ban pynlem ïa ka Punjab FC ha kane ka jingïalehkai da 2 la 1 kol. Sa kawei pat ka jingïalehkai ha ka Indian Super League, kata hapdeng ka Mohun Bagan pyrshah ïa ka Jamshedpur. Ha kane ka jingïalehkai, ka Mohun Bagan ka la lah ban pynlem ïa ka Jamshedpur da 3 la 0 kol. Ïa kine ki lai tylli ki kol jong ka Mohun Bagan la ïoh ban thep lyngba u Aldrete ha ka minit kaba 15, lyngba u Colaco ha ka minit kaba 45 plus 2, bad lyngba u McLaren ha ka minit kaba 75. Haba phai pat ha ka jingïalehkai ha ka Serie A, kata hapdeng ka Inter Milan pyrshah ïa ka Verona. Ha kane ka jingïalehkai, ka Inter Milan ka la lah ban pynlem kput ïa ka Verona haduh da 5 la 0 kol. Ïa kine ki san tylli ki kol jong ka Inter Milan la ïoh ban thep lyngba u Correa ha ka minit kaba 17, bud sa ka kol jong u Thuram ha ka minit kaba 22 bad ka minit kaba 25, bad lyngba u De Vrij ha ka minit kaba 31, bad ïa ka kol kaba khatduh la ïoh ban thep lyngba u Bisseck ha ka minit kaba 41. Katba ka jingïalehkai pat ha ka English Premier League hapdeng ka Arsenal pyrshah ïa ka Nottingham Forest. Ha kane ka jingïalehkai, ka Arsenal ka la lah ban pynlem ïa ka Nottingham Forest da 3 la 0 kol. Ïa ki kol na ka bynta ka Arsenal la ïoh ban thep lyngba u Bissaka ha ka minit kaba 15, bud sa ka kol jong u Partey ha ka minit kaba 52, bad ïa ka kol kaba lai la ïoh ban thep lyngba u Nwaneri ha ka minit kaba 86. Sa kawei pat ka jingïalehkai ha ka Premier League, kata hapdeng ka Aston Villa pyrshah ïa ka Crystal Palace. Ha kane ka jingïalehkai, baroh ar tylli ki tim ki la kut noh da ka jingïakhaid da mar 2 tylli ki kol. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.